ki khana namar kari haka dono duling a kori jong ngari ki khan a doloi a balei pasha le ben ha ching san shar don bor ki nong wei yang nang ba kelawat kari ki dim jat ken sahangi nyen yada la kari uyale la samar wei ngam ken ran em da lei lei klem ai li ki nong wei hi to kan yang yale kum kyang nang ba kan bút lên ti nhân yang là đầy bắn yam namar kari ito kan bút nuk sa men xiêm chân răng kum kyang nang ba ban wan thom bor ki wei a em nghiêm shaวันบันทอมบอร์กี่คนกันเทการีคลำติงคลำรีอูยังดากาทมานามาร์การีลาเดบันยับงันยาดาโกรีจองงีบาลาเกิร์คูเกิร์ปังดาอูเบลhaka hukum babu ki nong wei yang nang ba kelawat kari ki dim jat ken sahangi nyen yada la kari uyale la samar wei ngam ken ran em da lei lei klem ai li yang yale kum kyang nang ba kan bút lên ti nhân yang là đầy bắn yam namar kari ito kan bút nuk sa men xiêm chân răng kum kyang nang ba ban wan thom bor ki wei a em nghiêm sha yang nang ba kajat ben riu kan im sop ki pateng badang sa yang join samla shi pai trong kari irang yale ka kejingnya mencoba kejungi mentah kasi kalai bo tarik sembar arjar arpuwei kadai ba i kum kadak ben kersiu thia no ya gajat ben riu jong ka bring nyau terap badai hadu mentah ngila sya telap ki bon ki liang ala ki kam ki jam kada kinu ru ki mentah ki bon rukom dai hagan ye tat ngila wan sane sapo karilum nyau terap ka badai ka wei ka mentah jong ka rilum benar ne ka rilum den tia ka jungi de kene kadai kadak ben kersiu thia no ba mentah ngi ki khon kalawei nang ben im ka pateng ngingin lawan ban yada ya ka benta ka beri senyum trep hai skill yang ki kam kerdu kerdam kerdu kediki kam ki jam kedai halor ka nong rim
Kaba haduk mentah benda page kiwi jelah lebih page jaga upper age limit nanda berjalan kereta hang ni keempat menteri kam di kata kawai kaba mentah le kaba kata bahai ikon samla ban yok kam yok jam kata kau di kaba nukong do kaba khmat do kaba ar kumno ngin yakun ban penwan da kita ki infrastructure nani kita ki benta ki baper teknologi nang ba kalawai hi ka jongi ba jongga jai ban rewi kanem